出国那个 slam 中农山起嘛。Kadon ke kelam. Kajingpang kadon, unu virus udon. Kakta ang ibun bahagi balangat. Ia kani ke kelam ru. Deki bala klat ru. Ngila du sibun ki mensim ki bala klat. Tina nak kani ke kelam. Namar katang suban kentu. Ia pai ba nak song sno. Bakin wan chakmat bakin sutu. Ia kani ke kajing koridor jong ni ke vaksin. Haba ke sorkar kala simkia. Bat bangim dei ban kinsting. Ngim ban ong bakam don. Ringi dei ban wat iki jing sisa. Ban lap. Andai ngila sutu bah ngin sawan ban ai gini ka vaksin makumba sutu aga jala jungi hidup munta tang kumba ar pendriu poin ar persen ngidang ai ya ka vaccination hadu munta kata kade aga jala jungi berako hagri boy district jungi ru ngidang duna bah ki ba ai hidup munta aga nong po no si jungi ki bala administered ya ka vaksin ngidang poi tang sau ar persen kata kade aga nong po konsumsi bat kiwi kono si ru kidang ya persyang ban persutu namar kata kumki nong song kumal ong ti meneh ka basdang kalau mangim de ban ngai than di kubor ke ba bakala ngi ban wat di sisa kumangi i social media ki don gini ki fake vaccination center ke bagi lab ha Mumbai ki lab po Kolkata tendre kumpang sutu hang ni ha po jela jungi magitu ki di metro city ki ba kila pon ki pa hang tu ki pa ki ami ki kwa ban ai ke vaksin kum ganuk sa hang ni ha po nong po jungi la ni ha kini ki jaka jungi ni ki babun ki bawan ki wan nawe di ki trash nong jungi ni ber kim yami erban ai ke vaksin ki bawan ban administered ke vaksin ni ki wan national ni ki wan wi jaka ronde ni nang ni ber ki dang na bu yam so ban apil ban kerpat ya ki nong song bagi dei ban wan chakmat kim dei ban ting dei ban ngej ki tu oi odon kada fake vaccination center ba kom ta ter gidon ki ba ong nga ki ba kum ngej ke tu ni kumala am so tu ngi hang ni ngilej haki lani ha marngar, lani ha bernihat, lani ha berembong, ha umsning. Kini ki health worker jongi berang ngidang tip iki begini ide kongnos jong ini ke snong. Tak mo bagadehi ke basisya, kamde ke bathok. Kini nujor bat kitu ki vaccination center ha ki metro city parang tu ki labun ki don ki private vaccination center tu pihak pensiu dah kedor boleh business ke tu. Hangi kempat aja tu kata. Ini dia penting ban ngej bagum gitu. Bat ki jing alam bakla ba per ki bala persang ban pensutu bakla ini dan gidon kono ke jing sengau artin. Kidon ki kong asya ki jong kidon ki nurse ki jong kidon ki snong ki jong ki PSC ki sop center. Nin wat ya ka jing sisa bikin batai yang ni kenang dengan la ban sutu. Pasakawi ngosmo ban apil ban kentu ya ki parlok gila jumi ke social media ki bade bat kini ki balamat si syai kini jengpa ki don nak jela ki bala long severe ba ki bala sitom jur ba tendre ki lakot no ni kwa ba kitu ki kin ai ke testimony ki jongki ka sarkar ke de ban penbe ha kom ko bade ban lum ban lang ki lan ni bikin lek ban ai awareness mar bade ki kren hi ki balamat ka kam ki bala syam ki jinjar ki bala experience kin sutu kamba ki bayo sngur kin kam nget ye ki nama beki gidi ki bala mat ki bala tia hospital ki bala haparon kam de ventilator haparon kam oksigen ban ring ban persat ban sim ki bala mat kin wan chakmat kin pen so ki pai ba ki jung nang ba ki pai ba kin so thu ya ki jung don kam jong kaneka vaccination ban ha ju ko porong so pen tu ki nok jong snong namar ba kani ki jing pang menta ladang ngej bakadon subo ladang sitom sisa ni hapan lek ke hospital dang na lek hospital dang la sitom jur nda kala ka kala poi rendang ka ngimpat aitika ngimpat ya dai la de ngin sitom ha ka jinglut jing sep ka dong ka ba he adu kata ki hospital sarkar kan no kin la ban pembiang ye ki jing thia menta kum hagi hospital sarkar kum hasibil no po la ni hasilong la ni negrim la ni kidon gilong ying ki bodon ke MHIS card to biang don gilong ying ki bompat don MHIS card adu menta kejinglut kolong ke bah he aba thia hospital termar kata ladang ngimyo hospital sarkar ngim hable haki hospital private kejing siu kolong ke bah he adu kata depan lain yang kita ki baro bagi niada ile de nasu kentu i pai ba no snong bunyi kan bah bangin niada lupa namar ba ka jinglong ke jungi kolong teng i kendit nda ko ke poi harandang te kat ba ka por kadang biang kentu i pai ba kin wan chakmat na ka bentaban ai ke ni ketika bat ba ngin yada na ngin jingpang ngin sumar yelede ngin buru jing duai play try kendrat namar ba jing syakri klem ka jing le kalong ko bayap ni sutu abang yau play ru ngi ibu jing duai bat ha ju ko por iki bangi de ban yada yelede ni haban yada kanang ba
ngin ngak ban light na jing pang ka jing keli menta galong menta la kumbasan ban hitam i layat ni du sedang ban ai ni vaksin ka jing keli bang keli men sem senem ba lanu ka dawai kan ni bangin yo ban inject ban di ban bangin jam ban yada na ni jing pang mentah ba kalami san ban ai ni layat ni i ba ki babun ki paranok chung snong ba it ki jung ni kidang shifting ban wan chakman ban ai ka ni vaksin dei halor ka ni kanong rim kumu no mi khmat pai ba kumu ong meneh ka sedang asisya ngimde ki health expert ki ban don ka knowledge nrei ni persang ban keli ban pule ban wat ban keli ni ki doctors ban tip chapang kumu ban yada dei na kata kadau bangi ngidon ka jing sngokit kli ha ka ba ni kwa ban pen sngo ya ki pai ba nam song snong ki jung ba ngimde ban ngai ya kini kijing yalam bakla lang bagi social media kijing pensutru bakla ni tai namar ba ka sarkar haba ka penmi ya gene ka hukum ban ai vaksin kalong nam ta ban yada maka sarkar ka don kijing kit kli nam ta pai ba nam song tingi so ban kerpat ya gene ba kiba sode ban ai kibala shai kinwan chakmat ban ai ni sutu ngimde ban penbor wat ka high court badan burom jong da jalla ga ni ru la de ban ai ka ruling me kan hakaba kam de ban long mandatory de kan de ban long advisory kan de kajing ai kan de tika ding nak sakadaw nga ni keren khnang ya kan ya ki pan ba na song sinong ji ha ga jalla ga ri district jing ni ru kitu ki pom shai snob ha ban lek sha ki PSC ki CSC jong pi gindon ki expert ki ban batai chapang gene ga vaksin ya ki pom pat shai ya ki pala shai ki la lek ban ai ga vaksin kala biang kadon first dose mungkin ketika ke banangkong bar ke second dose ketika ke ar sin ni ban ai ya gitu ki bom syai kin sobha ban let sya ki kini ki doktor ki nurse ki ban ai ki jing batai ki jing pen syai ki awareness but nadu menin gasni kadon gane ke toll free helpline kin sobha ban note down kadi ka pin phone new toll free helpline ki ban don ki expert ki ban batai sapang kini ka vaksin sebagai ketika nomor de iwei sau iwei not ude une helpline number uba kidon ki panel of expert ki ban batai la dakin phone tu khnang bagin yo jing shai nomor bahaswa bagin ai ka vaksin ru ki bompat shai ki bompat snow nut ban ai ka bai bakin shai shwa mde ban penbor yano ru ndang la sutu dalade ndang la so shngai gin sa ipad